Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Kaway kalong Kmie ber Ngut ki Khun kan thei jongka lalap bakiyap hapo ka yingsa jongki ha Green Colony Top Sam Cement Limited Thangskai East Chanda Hills ha khat South Rik Nailur. Kani kalong Kmie kabala Khlad latip kerteng kum karipa das apu saus nam karta Katba ki Khun kan thei jongka kapun chami das kaba plas nam karta bat ka arpita das lais nam shiteng. Kani kalong yang kadai na baratali kabahap hapo ka Kalan Police Station kabadan Hakacha District Assam. Kalkum kuci thu ki pulit ha jingkran ber ukurim jong ade kalong Kmie kabala Khlad u apon das lai pusan snam karta uli thu bolami Leit Trei Sdien bulada bam jasngi ha kapor arbajin ophai sngi aa jong khat South Ri unai lur hendrei ha bolawan phai na jing Trei ha kapor kumba san baje san 4 minute janmiet ulala baka kamera kala khang na shapo bat daga jingerap jong ki paramarjan ulala ban pli ga jingkhang bat ulala ban rung shapo kamera bat hapo ketika kamera ulala bela kalok jong u kebla Sdien ha utelai ubla sop da ki jan ha kapakha Katba ki Ngut ki Khun ki bathya ha jingthya plemtip aa hendai kini ru kila Khlad no markum ta ulapintip shakipor pahara naglyang jong ki pulit kila register yakni ka case bat ga jing docket kadang ya shakman